Tuan hangi kung sipara Snok tilang kaway Si telingin ya frey Dat Jisuan Sa sini ke porpat ngin peteng biang ya kena kejing keren ka bangi lasange menin ka sngi menin ngila keren syapang ka jingem ukristan komushipai ka jingem ukristan komushipai ban mentaga sngi ngin ya keren ya ka jingem ukristan kum unong ele sport ta kena ka benta ka baar ya ka bangin keren ha kena ka sngi ka mentah pangaingo yo blay ba menin ka sngi fle yo jingker khu banganget Makanya jingkren mentaro kana long jingker ku ya fi iwe baro na malka tien ka jong blai ka pensung tho ingi ki ingi de ban long ne ka ba kumno ngi de ban im kum kita ken ki ba ngai how Jesus Christ tien jong blai ka ne ka sngi kwa an pule pat na ka to ka shiti ka ba ar ka jong Timothy ka long ba ar ka ne ka khat ka ba san ka ong baladau no ru uyale ru ha ka jingele thong anam pan phong pan sngiat ya u lemda unyale kat ba dei ka rukom ka babel ka kren hang ne ka ong be la daw taw briu le ha ka ta ka jingele sports ka jong u le ne ha ka ta ka jingele thong ka jong u anam pan phong pan sngiat i u lemda u yale kat badai ka rukom kamut wahap ban yale bi thik kumba ka dei ka rukom jong ka ta ka sport la dai le boxing ka don ka rule la dai le MMA ka don ka rule la dai le football ka don ka rule basketball ka cricket Hagano ka jingele sport, haga jingamare, la daga 100 meters, nega 200 ka 400, nega relay, kidon la ka jong ka rule. Habang yele, igini ki sports, kawamot ka pair, la pile football, kamdai kumjo kumbalong haga cricket, nega cricket, kamla ban long kumjo haga basketball. Kidon la ki jong ki rule. Tading ta kwa abanong fi nega sngi ka bamenta. Lada pi pia mare kum ukristan haga nega jingamare thong. Dayeng ta fi haban mare kat kum ka rule kum ukristan lemda kum ta pinom yo ya ka pansnget lemda kum ta pinom yo ken ya kata ka burom leni kata ka jingjop ka babel ka ong shai hang ni ba nam pen phong pansnget ya u lemda unya le da kata ka rukom ka badai nene da ka badai ka rukom tading ta haba pilong banget haba pilong kristan haba pilong kita kinong but jong kris Dei bu mare la kamare kum ya mare bakul mar hayo ni ya mare la kamare kum bali ya pet ya no habu mare haka 100 meters kan mau bagi don ki line kita ki tracks pihak ban mare kat kum ka rule ba kata kalong pihak ban mare tik hai tu i track jong pi la da fi cross track ka bomot hi la disqualify ya fi la ni la da la siat dam la da pi mare kham kloi ya kata la disqualify ya fi haban mare baik kat kum ka rule bapi dewan poi ru hang tai ya ka haban kta lo ne dei tu ribbon utau finishing line bading tang ka abnong fi ka don ka rule haba piele ke jimare ne file sports games la da ka de no item pi haban yale tik kat kum kata ka rukom ya ka balabo le ne kat kum kata ka rule ka balabo ha kata ka discipline Tadi ta kan ya sngi kwa abanong ifi kum ki kristan hatu ngila ban mare la ka mare kum tu hatu ngila ban syia ya la ka ya kum tu le ne bangin syele la ka le kum tu kum bangi mon ne kum bangi kwa ka babel ka kren shai ka ta fimla ban le kat ba pi mon la da pi kwa ban shakri shi shai yo trai phimla ban ya kat kum ka jing kwa ka jong pi ne phin ya kat kum ka jing song thu ka jong pi phimla ban le kat kum kata ka jing kwa ka jong pi ba fin le kat ba pi mon ha kata ka jing ya mare thong pi ha ban buat ya ka ktien ka jong blai pi ha ban ka ngo ina ka ktien ka jong blai na mar ka ne ka rule na ka banta way po way kristan ka ne ka rule ka ne ka book ya ka bangi ha ban ka ngo ya ka ka try ukran ba ka babel ka ong nil dangi puleru Stephen kong jong ki korin ka no ma khnai de khot arab sao ka ong ha to film jutip ba kita ki ya pet ka jing ya pet thong kia pet baro ken henrei tang we wa pediang ya ka price kani ka rule ka bamut i ladaya mare udan tang we ba yo ya ka price namar ba tang utaw ba point ng kong uyo ya ka price ndai tamba ya mare khandai ngut spongut baro kini yo ka gold medal ne baro kini yo ya ka silver na ka bronze tang utaw ba point ng kong ha kata ka jinge mare ba point ng kong siya tay uba stat ban mare uyo ama u ya ka price la ka dai ka boxing utaw ba job di tang u la ni la da fi pet la ka dai ka MMA ne ka taekwondo na ki we ki chi le ka u dai tang uta u ba yo ya ka first prize ka pamut hi
Habangi mare agajing mare. To bangin mare kat kum kerul ke jong blai knang bangin yo ya ka price. Knang bo on pen pong pan snget yangi. Lem da kum ta ka mentoi ngi bangin roi dan pan snget nen dan pan snget ne am. Bal pendai da klor ngi mla ban sia mare kat bangin mon man khmi lenti pat ya kata ka pan snget ne bangin yat bangin syakri u blai kat bangin mon. Ban yo diang ya kata ka pan snget ka babel ka ong hang ne langi pulir ke sti sigi dong kol sai ne nong ba ar ne ka khot ka ba ar pho ka ong gum ne ka khin ka jong blai. Kong la filayap no lem bat ukris na kita kijikai jang ka perthai balai lakum ba pi em ka perthai vishail dia ki niam ki rukom wakta wan mat watba ki bakum kita kin jatno ha ka ba pendon kam kat bakum ki adong bat ki jikai ki brio bakum kita ki don shisha ki jing thawnong start ki ba mani kat bamon okay ki badon shisha ka jing thawnong start ha ka ba mani kat bamon ngimla ban mani you blay kat bamon bat ha ka jing sngorit bat ha ka jing pensitom ya kamet Henry Kim Long ai ha ka ba yale ya ka jing pensngob ha ka do Kim Long ai ha ka ba yale ya ka jing pensngob ha ka do ladang minya kum ki bangai ban syakri blai tang ban pensngob ha ya ka do nginom yo ya ka price ngimla ban syakri ta ka bangi ong ni nga sngorit da ka ba pi sngorit ha ka ta ka jing syakri ban ong yela ding ada syakri barit jong blai le pi ong ade shisha mau tau breu berit akmat jong blai la pi sngorit la da film dei uba penrit aka ktien ka jong blai kam mentoi ka ta ba pin ong bang ade syakri berit jong blai ndri to long pi syakri uba pen ko ngo ya ka ktien ka jong blai mdei uba rit ndri uba snorit ban pen ko ngo ya ka ktien ka jong blai tadeng ta la da pi ong ba pi dei unong mare jong troa ken mau pia ban mare kat kum ka ktien ka jong blai hatu film ju tip bagi ta ki bia pet aga jing pet thong ki pet baro ke rei tang we uba pediang ya ka price to yai pet kum ta ba pindup yo to yai pet kum ta ba pindup yo mare kat kum kata ka rukom kat kum kata ka an ka discipline ma ha kata ka jingele ke jong pi mdei ban shule kat bamon to yai pet kum ta ba pindup yo te uwei pu uwei uba pen usha ya ki baro maki shisha knang begin yo ya ka pan snget baput rei mapi ya ka bamput kan ka bible ka kren ya kata kidon ka sngi ka bakhat do gin yo ya kata ka pan snget baput bal kidon ru ki ban yo ya kata ka pan snget bamput ki baput ki di kita ki ba wanra du so put akhmat jong blai Kajing syakri ke balaput, kajing syakri ke ba asma utung, kajing syakri ke bampen sungob hayo blai. Kita kiyo ikapan singet baput nrai kita ken. Ki bayat kat kum ke ktien ke jong blai, ki ba penret kat kum ke ktien jong blai, ki ba pen kongo ke ktien jong blai, ki bayat kat kum ta ka rukom ke jong blai kita ken yo. Ya kata kapan singet bamput ken. Tadi kita kwa banong fi kongo ke ktien jong blai, wat ju kongo ya ka jingai jong kinyam ki rukom. Wat ju kongo lada kam dei na ka ktien ka jong blai lada kam dei na ka ni wa jungai ki no no jing tho wa jungai ka no no ji kai wa jungai ka no jing batai jung no lemda ka don na ka ktien ka jong blai wa jungai ru ki jing thu lupa lada kam don na ka ktien ka jong blai lada ki jing thu lupa ka pen sir fi lada ka jing thu lupa ka pen su jer fi ka pen chep tieng fi wa jungai kum kita lemda kata ka jing thu lupa ka don ka meaning ha ka ba tho ya fi sha ka jing pen em ka ba thoi fi ka jing pen em ka ba don ru ka jing pen em haka wa jungai bukum kita maka babel ka ong ni ti wei pu wei baro ba pen ba sha gini ke baro maki si sha nang kinyo i ka pan snget ba puot nrai mangi ya ka bam puot kai namar kata nga phet kum ta ken kum da ka ba arta tien kum ba ngayatan ra kum ba sho ka ya ka sun ding ta habangi ngile mo sho ka ya ka sun na box ya kal air haba fidon ke jingale hab yale lada dei ka boxing fi hab bok yu breu lada ka dei ka MMA hab bok yu breu mdei ban sia bok ya ka sun kadon ka target ka ba fi hab ban bok deng ta fin yo points tadeng ta ka jingale ka jongi kam dei ya ka do ya ka snam ka jingale ka jongi ka dei yau baman tadeng ta ka jingale ka jongi nga kwa banong fi ka dei ka jingale ka ba man la ka sngi ta daw kum kinong yale ngi hab ban yale ka kum ka rukom ya ka bang yale
ya ke bangi hap pong ya kita ki guards ki jongi mo da fi le boxing kidon tu ke head guard lagi don kita ki gloves ne kidon sama kita ki leg guard kidon kum kita fi le cricket don ke helmet kadon ke ngene ke pad mo ki leg pad jong fi kidon ki jingka ki ba ya dai ka met ke jong fi kalong kum ju ro kum kristan ngi hap bandeng ya ta ki jingking atiar hab ngi don ha ka thma tading ta ke jingele ke jongi ke babel ke thu ingi ngi pulir ke sti ba arsenal koren kalong mispo de khot ba saw ko ong ne namar ki atiar kata ka jingele thma jongi kimlong ki bakin jado henry ki badon bor da ublei ya ka ban pen kelon ye ki kot bas kham namar ki atiar ki jong blei kim dei ki bakin jado ta ka daung hap don ki atiar ki jong blei ki atiar ki jong blei ya ka bangi la ban shem ya ka ta ma ne city ki ephesus kal nong ka ba nreu ka khot ka bi po ter ka tho ingi ki atiar ki bakin jaman sim de ki atiar ki bakin jado ya ka bangi hap ban phong man la ka sngi dari ta ka ban ngi fi ka sngi bo pol ong namar ka ta nga phet kum ta ken kum ta ka ba arta tien rei nge tenra kum bo sho kai ka sun henrei nga pen sitom khop ya ka met balai lam rau ya ka ken yo ba kum no re andal ala ya lap yiki we ngan jalong yaladi ubalakan tait no nga pen sitom khop yang ka met tada kum ginong ile sports phiap ban pen sitom phiap discipline phiap train yaladi phiap ke phiap ban mare phiap ban le ki exercise kenang bakan klan kata ka met jong fi ba fila ban compete nega ba fila ban job aga ta ka jingya mare la fi jaitu fi tia finom la ban yo e ka bore ka stamina na film la ban pen mlien ni ka met ka jong fi finom la ban job ken ha kita ki jingya le ka jong fi kalong kom ju yo kristan la da film pen mlien ban pulie ka tien ka jong blai la da film pen mlien ban duai la da film mlien ni ban em ka hok la film pen mlien ban kren ni ka hok ne ban em ka ta ka jingem ka balong sia ka jingem ka bereu blai ba utrai la da film pen mlien ta ka mot i fla rem lupa tading ta hab fiap ban train ya la de ban kren ni ka tien ka jong blai fiap ban train ban em kat kum ka tien ka jong blai fiap ban train ban money u blai kat kum ka tien ka jong u ken kat kum ka ta ka rukom ka badai ong ka tien ka jong blai tading ta kwa ban fi tang ba fi langet u jisu kamot ba fila ban shakri u kat ba man ban em ka jeng em kat ba man yo ba finom yo diang ya ka ta ka pan snget ken ya ka ba utrai ulakula naga benta kita ki banget tading ta kwa banong fi ko mangala kren menen fideu shipai ba menta kan ma bo fideu sportsman fideu unong yele unong ya mare thong fideu unong ya mare thong fideu tau unong yele kai unong yele kai mdei uba shuile kai kum to bo shamare la kamare nene ba shuile la gale nai ba kitu ki ba mare la kamare klem de training ile football la ile klem de train mas dep ka football hoi ka tu ka ngim no sung thu an rei la khel shaimen step la pang lut ka met borok away la pang ki khawa la pang ka krung la pang lai baro namar babalai ba klem train yela de bat hoi la da mare ro tu ka sngi sipang la thai sipang la hop namar balai bam don oxygen bam don ya ka stamina tadeng ta la da ngim train kan ma ha ka jingele sports tang sipang la thai tadeng ta ngi ha ban shong ngi ha ban rem ro la dangim train yelde fin mare kom noi ka 100 meter race la da film train yelde yo ba ke jing sedang jong fi hoi ka long ka itna re yo tang shiteng lenti yo ka ba fi shong no le se pi pang ka jat pi so ka khpo yo ka ba film la lul air la hop phim poi sha ka thong tadeng ta kwa ba dong fi train yelde man la ka sngi ha ka tien ka jong blai train yelde ha ka jing duai train yelde ha ki ki ba kan jaman sim kran ki ba kan jaman sim ya tho ya ki ba kan jaman sim ya slok ki ba kan jaman sim wanum ya lap ya ke bakin jadok mar katakan penduk mensim ya fi dan hayau hahat ya crunch pang trai da fi kwa ban ya lorni ke ya lorni ke tien ke jong blai mde ban lorni kam ki wei tadeng taw ju kren ben ya ki wei henrei to wat ke tien ke jong blai kren kat kum ke tien jong blai em kat kum ke tien ke jong blai tadeng ta kwa ban fi ne ke sngi to ai ba fin long ken kita ki nong mare ki bala trien bhai la de to ai fin long kita ken ki nong job ro fin yo ya ta ka pan singat ndai ka pan siat ka bapot henrei ya ka ta ka pan singat ka bampot kan tran ka khu fi tran ai bor fi to ai fin ya mare man ta ka sngi kom kita ki nong mare ki bapoi be cha ka thong ki ban yo ya ta ka price ki ban yo ya ta ka pan siat ka dei ka ta ha firwai ngan don pan siat em ngan don pan siat em pin don pin yo ka pan siat ka ba pernai bla pendai de ki klor ka pernai haleluya tran ka khu fi ngin dwai ha ni ka por ka menta Try ni kapor nga duai ko kanat man ai bor ni ki khon ki jong me. Try don apren jo ki glas dang ko kanat aga ji shakri hin rei. Kim pen mlien pat try ha ka tien ga jong me kim pen mlien aga jing duai.
Batrai ki thait no steng lenti ki phai dien no atrai ba ki sha rem ro nga go doi na ka banta jong phi ki bla shong manta to yeng pa sa si sien train yala dia ka tin ke jong blai shong khap puli ka tin plut por ka jing doi sha jing et da ba utrai pen melen ya fi utrai un ai bor ya fi na mar la fi la pen melen yala dia ka tin ke jong blai phin long ken ki ba job phinom lut ler tang steng lenti phinom thait no tang shiteng han rei phin poi shadow ka bakot shadow utau finishing line ya ka ba utrai la bu nam ta ka gm ka jong fi hado ka bakot hado ka jingwan ka jong trai wala do trai man le fi yo thia no an rei phin long ken kita kinong job ya ka ba fin yo ken ya ka ta ka price ya ka ba try wala pen kre nam ta ka gm ka jong fi ya mare hado ka bakot hado ka ta ka jingdap jong ka ta ka jing mare shado ka ta ka thong fin yo ken ya ta ka nong ong ka tien ka jong blai ublai wana ai bore fi fin nang ya chu fin shakri chu ublai wana thait man le chi jeseng wana thait man shakri ublai ka jing dwai ka jing ro ka jing lap ka gospel ya ka jing slok na ka tien na ublai la khot fi man slok wa ju thait man ya slok la ublai la khot if you long nong dwai wa ju thait man dwai la ublai la khot if you long nong ai man sim wa ju thait man ai man sim la ublai la khot if you long ki ta ki breu ken ki ba ash ka kam ka jong blai wa ju thait ban ash ka kam ka jong blai wala do blai la kar khu fi ki baro wat ju klet ban kar khu pat yo blai blai unang kar khu fi unang ai bor fi unang ban sla yo fi o trahi unang ai ka bor ya ka ba fi la ban mare hado ka sngi ka jingwan ka jong o kom utau nong i mare uba baha ken jong trai uba mare kat kum ka ba dei ru kam trai kar khu fi hallelujah ka teng jesus no amen but amen trai nong ai bor fi unang ban sla fi mare mo trin bhai la di long discipline komunong ile mare sport trai kar khu fi kublai shibun amen hatu pikwa pantem pikwa ban small thu ne pikwa ro ban san ka jingkhang ka ple ya phi wan cha ka potnet bible school ka ba hanru panai ha ka tien khasi bat ka jinghi kai ka ba paka na ka tien ublai phil small thu kham jiliu pat phil long ru ki nong pen small thu ekiway Yaki form laban yo na Pottenet Prayer Center. Kasmi bakhat do ban priang yaki form kalong hakalai po tarek u Oktober arhajar arpuar. Naga benta ka jingtep ka bakhambnya pila ban phone hakini ki number nyo not san ar sao not san pra. Lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra sao not. Lani pila ban wan sa Pottenet Prayer Center kebadan ha opo nang thmai nong krim